Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Rangita Mawli ba in dup ka suk ka saiñ. Duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong Albert Tyrniang bad ka Rangita Mawli ba kin don ka jingkhwai jingkhiah. Duwai ruh na ka bynta i Banlang Sungoh ban lait na ka jingpang ka jingshitom. Duwai ruh na ka bynta Kleinbor Nongsiang bad Ri Banluk Lyngdoh ban ïoh ka jingkhwai jingkhiah. Ngi duwai ruh na ka bynta i Maria Alphonsa iba kyntiew Dkhar ba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi. Duwai ruh na ka bynta Daya Hunlang Sopo ba i don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta Riamitris Nongpud bad Aiti Mary Nongpud ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom bad ka jingphohsniew. 335. Ngi ïalum ngi ïakmen ha U Trai, ngan ai la kano la ka dem ha juwan. U Blei Trai Kynrad u nongbuh u nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. U Blei Trai Kynrad u nongbuh u nongthaw, uba ïeit ba sumar ïa ngi. Ngi long shipara ha U Trai Jisu Khrist, jingïeit jong U Trai ïa ngi kam teh song. U Trai un saphriang un jingleh ki jong ngi, ba tang ïa i ba ngi map. U Trai un saphriang un jingleh ki jong ngi, ba tang ïa i ba ngi map. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi Thohdieng, ha kaba ngi puson jylliew ïa ka jingshah shitom jong U Jisu. Ngin nang kyrpad ba U Trai un pynkhuid ïa ngi da ka jingai jong u, ba ngin dup long kiba khuid ban mane ïa u. Ba U Trai un nang kyrkhu ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. U nang ïai kyrkhu ïa ka ri Ukraine bad ka Russia bad ka pyrthei baroh kawei. Ngi duwai na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ngi dang ïohsngew na ka jingpule na ka kitab Esekiel nongïathuhlypa, ba haba u briew babha u kylla na ka jinglong babha sha ka jingsniew, u don ha ka jingma. Bad u briew basniew ba kylla na ka jingsniew bad u wan phai sha ka jingpha, ka don ka jingkyrkhu. Ko hynmen ko para, U Trai u ap ïa ka jingwan phai jong ki nongpop, bad um shym kwah ïa ki ri hok ban phai noh sha ka pop. To ngin nang puson ïa lade, haduh katno ngi im ha kata ka jinglong khuid, haduh katno ngi long ki khun kiba hok, ne hato ngi long ki khun ki la kyllon na ka jinglong hok, na ka jinglong khuid sha ka pop. U Trai u maham ïa ngi ba ngin ym lah ban kheiñ sting ïa ka jingim jong ngi. Ngi dei ban don barabor ha ka syndah jong U Trai da kaba ïai leh ïa ki kam bakhuid. To ngin sangeh shipor ban pan map na ka bynta ki lait ki lait jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop. Ngi long kiba duna ha rukom. Map ïa ngi, sngewkhuid ïa ngi. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkha, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u map, ko Khrist u rap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ki jingthmu jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki khynnah ba don hapdeng ki jingpynkhreh exam. Duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Duwai na ka bynta ki nongpop ba kin kylla kaba bun. Duwai na ka bynta ka ri Ukraine bad Russia. Duwai na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi. To ai ba ki ri jong me, ko Trai ngi kyrpad, kin long kiba la pynkhreh bha na ka bynta ka jingrakhe Paska. Khnang ba ka jingpynshitom ïa la ka met, ïa kaba la sdang da kaba ba shongkhun, kan sei u soh ha ki mynsiem baroh. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab Esekiel, ka lynnong 18, ka dkhot kaba 21 haduh 28. Hynrei lada u riewsniew u keiñ noh ban leh pap bad u rakhe ïa ki aiñ jong nga, lada u leh ïa kaba dei bad ïa kaba bha, un ym ïap, un im da shisha. Ïa ki pap jong u baroh yn map bad un im, namar ba u leh ïa kaba dei. Hato phi tharai ba nga sngewbha ban ïohi ba u riewsniew u ïap? U kylli U Trai Kynrad. Da lei lei ruh em, nga da kwah ban ïohi ba u la kylla bamut bad u im. Hynrei lada u riewhok u keiñ noh ban leh bha, bad u sdang ban leh ïa kaba sniew, bad ïa ki jait kam koit baroh ba ki riewsniew ki leh, hato un im mo? Em, yn ym kynmaw ïa kaba bha kaba u la leh. Un ïap na ka bynta ka jingtam sneng bad ki pap jong u. Hynrei phi ong, kata ka jingleh U Trai kam long kaba dei. To sngap ïa nga ko Israel. Te hato phi tharai ba ka rukom leh jong nga kam long kaba dei? Ka rukom leh jong phi keiñ kam long kaba dei. Haba u briew uba hok keiñ noh ban leh bha, u sdang ban leh sniew, nangta u ïap, u ïap na ka daw ka kam sniew ba u la leh. Haba u riewsniew u ïehnoh noh ban leh pap bad u leh ïa kaba dei bad ïa kaba bha, u la im ïa la ka jingim. U la sngewthuh ïa la ka jingleh bad u sa ïehnoh noh ban leh pap, kumta un ym ïap shisha, hynrei un ïa im. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Jingduwai San, Salm 130, nambar 854. 854. ba me isynei ïa nga. Ki shkor jong me Trai ai jingsngew ka sur jingkyrpad jong nga. Ha khmih nga shaniah ha me ko Blei, nga kyrmen tang ha ka ktien jong me. Lada me dang kheiñ ïa ki pop, Kynrad mano kein ban ïaid. Hynrei ha me Trai don jingmap, khnang ba ngin wan phai sha me. Lada ko Trai me pan jingkheiñ, Trai mano ban biang. Ha me nga kyrmen ko Kynrad, nga ngeit ha ka ktien jong me. Mynsiem ka ïai thrang ïa u Trai, kumno ngam phi ra ka step. Ha khmih nga shaniah ha me ko Blei, nga kyrmen tang ha ka ktien jong me. Kumno ngam phi ra ïa jingshai, Israel u ïai thrang u Trai. Un wan ban ïarap ban pyllait, un wan ban pynim lypa. Lada ko Trai me pan jingkheiñ, Trai mano ban biang. Naba u Trai don jingmap, jingsbun jingsngewlem jingim. Ba un ïarap Israel ban lait na ki pop baroh. Ha khmih nga shaniah ha me ko Blei, nga kyrmen tang ha ka ktien jong me. Ïaroh ïa u Trai, u Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. To ïeh noh noh ïa ka jingsniew ba phi la leh, bad pynthymmai ïa ki jingmut bad ki dohnud. Ïaroh ïa u Trai, u Khrist Jisu. Ïeng joit ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me Trai. Nga ong ha phi, te ba phin ïoh rung ha ka hima bneng, tang lada ka jingleh hok jong phi ka palat ïa ka jong ki stad aiñ bad ki Pharisi. Phi la ïohsngew ba la ong ha ki longshuwa jong ngi, wat pynïap, bad jar uba pynïap un shah bishar. Nga pat nga ong ha phi, kat uba bitar ïa la u para un shah bishar. Kat uba kynnoh ïa la u para, me u pojai porati, un shah thiang bishar ha ka dorbar. Bad kat uba khot khlem bleh ïa la u para, u don ka jingsyier ban hap ha ka dujok ding. Kumta lada phi wan tyrwa jngai ha ka duwan, bad phi kynmaw ba u para jong phi u don ei ei pyrshah ïa phi, to ïeh noh hangta ha khmat ka duwan ïa la ka jngai. Bad to leit ban ïasuk shuwa bad la u para, nangta sa wan biang ban tyrwa ïa la ka jngai ha U Blei. To ïasngewthuh kloi bad u nongmudui jong phi, katba phi dang leit ryngkat bad u sha ïing bishar. Ïoh u nongmudui u aiti ïa phi ha u nongbishar, u nongbishar pat ha ki pulit, bad kine ki set byndi ïa phi. Phin shah set hangta, nga maham ïa phi, haduh ba phin da siew dep ïa ka kuna. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka ktien U Blei ka pynshai ha ngi kawei ka jinglong kaba ngi dei ban don ha ka jingim jong ngi ban poi sha bneng. Bad U Jisu u pynwan dur ïa ka jinghikai ka jong u, bad u pyni ruh ïa ngi ïa ka jingma ba don na ka bynta bun ngut ki briew ban ym poi sha ka bneng. Kawei ka jingma. Jisu u ong kumno? Ka jingleh hok jong phi ka dei ban long kaba kham palat ïa kaba jong ki Pharisi. Jingleh hok. Kumno ngin batai ïa ka hok? Ka hok ka long righteousness, ka righteousness ka long ka jingkhuid. Haba ngi ong ka hok, ka mut ka long ka jingkhuid. Haba U Jisu u ong ka jingleh hok jong phi kaba mut ïa ka jingleh jingkhuid jong phi, ka jingim bakhuid jong phi, ka dei ban long kaba palat ïa ki jong ki Pharisi. Mynta ngi hap ban sngewthuh kaei kaba ki Pharisi ki la im. Kumno ki Pharisi ki la im? Balei U Jisu u wanrah ha ngi ïa kane ka jinghikai? Ka jingim jong phi ka dei ban long kaba palat ïa ka jong ki Pharisi. Ïa ka jingkhuid jong phi ka dei ban long kaba palat ïa ki jong ki Pharisi. Ki Pharisi ki im kumno? Kaei ka hok jong ki Pharisi? Kaei ka hok jong ki Sadusi? Kaei ka hok jong ki stad aiñ? Ngi tip ki hok jong ki Pharisi bad ki Sadusi bad ki stad aiñ ki long, lada ki lah ban pyndep ïa ka hukum, ki sngewhun. Bad ngi tip ryngkat bad ki hukum, ki la bynrap bun ki hukum bad ki aiñ barit bariah, ha kaba pyrkhat kine baroh kin pynlong ïa ki bahok. Na kata ka daw, haba phi kynmaw ha ka Gospel jong u Lukas kaba 18, 11 ter ter, don ka jingjia hangto shaphang arngut kiba leit duwai ha ka temple. Uwei u Pharisi bad uwei u nongpop. U Pharisi u la duwai kumno ha ka ïing kyntang jong U Blei? Ngam ju leh kumne, ngam ju bam kolob, ngam ju leh sniew ki briew, nga pynbiang lut na dong sha dong, bad ngam dei shuh kum uta u nongpop. Kaba mut, ïa ka jingduwai jong u ka kynduh da kaba ong, nga long u briew ba pynbiang ïa ka aiñ. Bad u ong, nga ngam ju leh ei ei kaba sniew ïano ïano. Bad ka ktien U Blei ka la ong kumno? Uta u nongpop uba la tip ïa ka shadem ban ong, nga long nongpop, ngam don satia ïa ka hok. Nga la duna palat ïa ka jingkhuid ha ka jingim. Lait noh ba wan na me ko Trai. Lada mem pynbiang ïa nga da ka jingkhuid, ngam don jingkhuid, ngam don hok. U Pharisi pat u ong kumno? Nga don hok lypa. Nga long u briew bahok. Ngam donkam satia ban duwai ha khmat U Blei, namar nga long u briew bakhuid. Bad U Trai u la kyrkhu ïano ha kata ka jingduwai? U Trai u la kyrkhu ïa u nongpop. Ngi ïohsngew ha ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi na ka kitab Esekiel. Haba u bahok u hiar na ka jingkhuid bad u leh pop, u la rem lypa. Haba u bahok, uta u briew ba im ha ka jingkhuid, bad suki pa suki u hiar noh na ka jingkhuid, na ka jinghok, jingleh hok jong u, nangta u sdang ban leh pop, U Trai u ong, ka don ka jingma ïa u. Nangta U Trai ha kajuh ka sur u la ong, uta u briew uba im ha ka pop, uba im ha ka jingsniew, ïa u ri sniew, u kylla na ka jinglong sniew bad u wan phai sha ka jinglong khuid ha ka hok, u la pynim ïa lade. Kane ka long ka jingma jong buhur na pdeng jong ngi ruh. Ngi pyrkhat ïa kaba ngi leh ka long kaba khuid. Don bun ki briew ki ong, nga leh jingïaseng, ngam ju pep jingïaseng sngi U Trai. Ngam ju pep ïa ka jingïaseng heh. Nga pynbiang ïa ka balang. Nga shu dep ïa ka kawkam bad ka jingkynjoh balang. Ngan leh na dong sha dong. Don bun ki briew ki pyrkhat kane ka dei ka jingleh hok. Bad bun ki briew ki sngewhun ïa lade da kaba pynbiang ïa kane ka bynta. Hynrei ha kaba U Jisu u kdew ha ngi mynta ka sngi, kam pat biang. Na kata ka daw haba u samla riewspah u la wan sha U Jisu, u la kylli, ko nonghikai babha, nga dei ban leh aïu ban ïoh jingim bymjukut? U la kdew ïa u, wat nym klim, wat nym pynïap, wat nym tuh, burom ïa ki kmie ki kpa. Bad uta u briew, nga leh na dong sha dong ïa kine. Nga pynbiang na dong sha dong ïa kine. Bad U Jisu u ong, phi don duna palat, namar phin don ka jingkhuid. Phi leh na dong sha dong ïa ka hukum jong U Blei. Bad phi sngewhun ban ong, nga sngewbiang ïa lade. Bad U Trai u ong, phim biang. U Trai u peit ïa ka khmat jong ngi, U Trai u peit ïa ka dohnud jong ngi, nangta un ong, peit ïa ka jingleh hok jong phi, ka dei ban long kaba palat ïa ki jong ki Pharisi. Ka dei ban long kaba palat ïa ki jong ki stad aiñ. Te phin sa ïoh ïa ka bneng. Haba ka jingkhuid jong ngi kaba palat ïa kaba ngi mutdur, ïa kaba ngi sngewthuh, hangta ka don ka bneng. Kaba mut, bun ki briew kiba leit jingïaseng ban pyndep ïa ka rukom, ynda la wai jingïaseng, ki leit dih buaid, ki leit klim, ki ngop ha ka pop, ki leit kalai, ki leit na dong sha dong. Te hangno ka don ka jingleh hok jong ki? Kijuh ki briew ki wan sha ïing mane, ki burom ïa U Blei, ki duwai ha khmat U Blei, haba ki poi sha ïing pat, kim ju don jingsuk shuh bad u lok. Kim don jingïeit shuh ïa ki khun. Kim ju don jingïadei bha bad ki marjan marpa. Kijuh ki briew ki la wan sha ka ïing kyntang, kiba pynbiang ïa ka jingdonkam, ïa ka jingpan jong ka balang. Hynrei ha ka jingim mynsiem, ha ka dohnud jong ki pat, ka dap da ka jingsniew. Na kata ka daw U Jisu u wanrah hangne ïa kane ka jinghikai, ko hynmen ko para. U ong ka jingleh palat jong ngi ka dei ban long kam khuid. Ngi dei ban leh palat ïa ka jingim bakhuid. Bad U Jisu u ong, ka hikai ïa phi wat nym pynïap. Hooid, ngi husiar ba ngin ym pynïap. Hynrei da ka ktien ka thylliej jong ngi ngi pynïap bun ki briew. Haba ngi sngewdom, haba ngi kren beit, haba ngi kren tad burom, ngi pynïap lypa ïa ki. U Jisu u ong, ngi donkam ban sngewthuh ïa ka gospel ha ka jingim ka jong ngi. Bun na pdeng jong ngi ngim ju sngewthuh ïa ka gospel. Na kata ka daw ka ktien U Blei ong, ki briew kiba tharai ki im ha ka hok, ki sdang ban leh sniew. Kumno ki leh sniew? Ki leh sniew da kaba leh beit na ki briew. Ki leh sniew ha kaba kiar na ki briew kiba don ha ka pop. Ki leh sniew haba kim ju leh isynei ïa kiwei. Ki leh sniew haba ki bita bishar bymhok ïa ki briew. Ki leh sniew haba kim ju don ka mynsiem ban ïasuk bad ki hynmen ki para. Hangto ki leh sniew. Ki don ki jingleh sniew. Bad ym don hok shuh, ym don jingkhuid shuh ha kata ki kam. Ko hynmen ko para, kaei kaba U Jisu u hikai ïa ngi, man la ki kam kiba ngi leh, ka dei ban mih namar ka jingshlei jingkhuid ha ka dohnud jong ngi. Ym dei namar ba ngi tieng ïa ka aiñ. Hynrei namar ba ngi don ka jingïeit palat ïa U Jisu, ba ngi da don ka jingthrang ban im ïa kata ka jingkhuid, te Te ngi leit jingïaseng, ngi leit mass. Haba ngi don kata ka jingthrang, jingthrang ban ïeng khuid, ngin ym pynbat mass. Hynrei lada ngim don ka jingthrang ban ïeng khuid, hynrei ban pyni ha khmat ki briew, lada ngam leit, ki briew kren kumno ïa nga, ka balang ka pyrkhat kumno ïa nga, ki bahalor ki pyrkhat kumno ïa nga, nga shu leit la ka leit, khlem da don ka jingkhuid. Hangne ka don ka jingma. Bun ki briew ki im ha ka jingsniew, ki paw habar ba ki don ka jingkhuid. Ka jingkhuid ngim lah ban pyni habar, ka jingkhuid ka don hapoh. Na ka jingshlei jong ka jingkhuid ki kam jong ngi ki mih. Ki kam jong ngi ki mih na ka jingshlei jong kata ka jingkhuid, na kata ka jingshlei jong ka hok. Haba ki kam jong ngi ki mih na kata ka jingkhuid ba don hapoh jong ngi, ka jingshlei jong ka hok hapoh jong ngi, te ngi kloi ban map ïa kiwei, ngi kloi ban pan map na kiwei, ngi kloi ban leh bha ïa kiwei, ngi kloi ban ïada ïa kiwei, ngi kloi ban trei na ka bynta ka balang, ngi kloi ban ïeit ïa ka mass, ngi kloi ban ïeit ïa ka sakramen jingpynrap pop. Hangta ngin sa sdang ban sngewthuh ka jingtyrwa, ka jingkñia jong ngi ka long kaba bit dor ha khmat U Trai. Dei na kata ka daw U Jisu u ong, ïehnoh shuwa ïa ka jingai, leit ïasuk. Kaba mut, katba ngi dang don kata ka jingbishni, ka jingbitar, ka jingtharai sniew, ka jingawria hapoh jong ngi, ka jingai jong ngi ka bit da ka jingsniew. Te ngi hap ban duwai, ngi hap ban sngewthuh ba ban poi sha bneng ngi hap ban im ha ka jingkhuid. Ka jingkhuid jong ngi ym dei kumba ngi pat sngewthuh haduh mynta. Ka jingkhuid ka long kaba palat. Tang kata ka jingkhuid kan ïalam ïa ngi sha bneng. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid, ko hynmen ko para, ban dup ïoh jingkhuid. Ha kane ka aïom Lent to ngin nang trei shitom ban ïoh jingkhuid da ka jingshah jingit, da ka jingkyndiah na ka bap, da kaba duwai shitrhem, da kaba puson ïa ka ktien U Trai, khnang ba ka jingkhuid kan roi hapoh jong ngi. Ko Trai Jisu, kyrkhu ïa ngi, pynlong ïa ngi kiba hok da kaba sngewthuh ïa ka jinghikai jong ka gospel. Pynlong ïa ngi kiba sngewrit ba ngin pyndep ïa lade ha khmat ki nongshun jong ngi, ha khmat kiba leh beiñ ïa ngi, ban dup kyntiew burom ïa ki. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun da U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ngi rah ha me ko Kpa, la jingai u pukawai. Ngi ong u kher u Khrist, dei ban tylliat da kor jingtynjuh, ban long u pubaba. Shimet bad shi mynsiem, To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba donbor baroh. To Trai, pdiang ka jingkñia na ki dkhot jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka jingkyrkhu jong u, ka jingmyntoi bad ka balang jong u baroh kawei. To pdiang ko Trai ha ka jingsbun jong me ïa ki jingkñia da kiba me la rai, ba yn pynkut noh ïa ka jingbitar jong me, bad yn pynïoh biang ha ngi ïa ka jingkoit jingkhiah da ka jingsbun ïeit ba donbor jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba donbor bad bymjukut. Namar me la mon ba da ka jinglen lade ngin ai ïa me ka nguh ka dem ban pynduh bor ïa ka pop ka jingsarong. Bad da kaba kyrshan ïa ki baduk batoi ngin lah ban pyrtuh bud ïa me ha ka jingsbun. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad byllien bad ki angel, bad da kawei ka sur ïaroh ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paw, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Trai, Hosana sha throne, Trai, Hosana kynhun, Trai, Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Trai, Hosana sha throne, Trai, Hosana kynhun, Trai, Hosana ïa U Blei junom. Da ka jingïeit kaba skhem, to ngin thrang na ka bynta ka hok, ka hok kaba palat jong ki Pharisi bad ki Sadusi, ka hok kan pynïoh ha ngi ïa ka bneng. To ngin duwai na ka bynta ka jingai ei, ka jingkyrkhu halor jong ngi da U Mynsiem Bakhuid. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom mynta la ïa bam, u la shim ïa ka kurim, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa ka jingïap jong me ko Trai, bad ngi phah ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh da me, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai da ka jingngeit ba U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Duwai na ka bynta ka jingkhuid. Duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention lashai ka sngi. Na ka bynta ki khynnah baroh ki ban sa wan kyrpang, ban duwai na ka bynta ki exam jong ki. Kumjuh ruh ïa ki nongrep kiba wanrah ïa ki symbai, ba U Trai un kyrkhu ïa ki. Ngin aiti ruh ïa kiba pang kiba shitom baroh ki ban sa tur lashai ka sngi ban sngap ïa ka ktien U Trai. Ai U Trai un kyrkhu, un pynkhoi pynkhiah, un leh kam phylla halor jong ki baroh. Ai U Trai un nang pynshlei ïa ka retreat center bad baroh ki kam, ïa ki co-worker, ïa ki father, ïa ki sister baroh. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Da ka jingngeit U Trai, to ngin ïai markylliang. sngewsynei ïa ngi. Ko Khun Langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie u Khun Langbrot jong U Blei, ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba sngewbha ba ma ruh ko ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang ka ktien ka mynsiem jong nga kan sa thiah. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Blei jong nga, nga ngeit me don hangne. Nalor duwai me sa ban pap ïa nga. Ban bam ban die ka met bad snam jong me. Mynsiem ba thngan ba sliang ba mem tup sa. Ko Trinity bakhuid, ngi sngewnguh ïa me, ngi mane ïa me ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ko Jisu, me don ryngkat bad ngi ha ka met bad ka snam jong me. Me dang pynkhuid ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem, ïa ka met ka phad jong ngi. Pynïoh ha ngi ïa ka jingleh hok, ïa ka jingkhuid kaba palat ïa ka jong ki Pharisi. Pynlong ïa ngi kiba khuid. Pynlong ïa ngi kiba sngewthuh ïa ka jingïeit bad ïa mad ïa ka jingïeit jong me, ka jingkhuid jong me kaba man ka por. Lyngba kane ka Ïukharist bakhuid, Jisu ba ïeit, pynïajan ïa ngi iwei pa iwei sha ka jingkhuid jong me. Ngi aiti ha me ïa ka met, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka jingangnud jong ngi ban jan bad me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Kyrkhu kyrdoh ïa ki nongpop ba kin kylla kaba mut. Pynkylla ïa ngi iwei pa iwei Jisu na ka jingpang, na ka jingshitom jong ngi. Kyrkhu ko Jisu ïa kiba pang kiba shitom. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun jong me kiba tlot ha bun ki bynta jong ka jingim. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun kiba thoh ïa ki exam. Kyrkhu kyrdoh ïa kiba rakhe ïa ka sngi kha. Kyrkhu kyrdoh ïa ka Bible Convention lashai ka sngi. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki khun kiba don jingmut ban wan lashai ka sngi ban shim bynta ïa ka Bible Convention, ban sngap ïa ka ktien jong me, ban duwai ha khmat jong me, ban ïoh pdiang ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Pynthymmai ko Jisu ïa ngi iwei pa iwei. Kyrkhu ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu ai bor ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Mass. Kyrkhu bad pynshlei ka jingthmu kaba ki la buh ha khmat jong me. Pynshlei ïa ki ïing ki sem, pynshlei kiba pang kiba shitom, pynshlei kiba tlot bad pynshlei ïa ki kam ki jam, pynshlei ïa ka jingapply ïa ki kam jong ki, pynshlei ïa ki interview jong ki, pynshlei ïa ka ïing ka sem bym don jingsuk. Ko Jisu, me dei bor ïa ki baroh, pynshlei ïa ki longkmie ba ïam, pynshlei ïa ki longkpa ba ïam, pynshlei ïa ki khun samla ba ïam, pynshlei ïa ki khynnah ba ïam, pynshlei ïa ki riewniam ki lyngdoh kiba ïam. Ha ka bor jong me Jisu, pynlaitluid ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ai bor ïa ngi Jisu, pynkhuid ïa ngi Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. To ai ba ka jingïabam ïasip ba kyntang ïa ka sakramen jong me kan pynthymmai ïa ngi ko Trai, bad ynda la pynkhuid ïa ngi na ka jinglong barim, kan ïalam ïa ngi sha ka jingïalong kawei bad ka jingmaïa jong ka jingpynim. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To peit bun ïa ki paid jong me ko Trai, ba kata ka jingrakhe ïa kaba la pynbna ha kaba paw kan treikam kham jylliew hapoh jong ki. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor bad un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, lashai mynstep hynriew shiteng ngin ym don Mass, ka Mass kan sa long 11:10 ryngkat bad ka Bible Convention. Mynta ka sngi janmiet hynriew shiteng ngi don ka lynti diengphna online. Nambar 69. Ïa ngin ïa ïaid lynti ka snam, marbud na pher ka jingpisa, haduh jingjaw, haduh U Trai, u teh u lum diengphna. Ngim lah bakla lada peit miah ïa ki dak saw ba jong lynti, ki dak jingïap, ki dak jingim, ka snam u Nongpynim. Kynja sngewsih u poi sha kper, khuslai kordit eh kum laniaw, u dem pynlut ha ka khyndew, synran ym don ba. Da jingsngewsih ka stet ba mih, long snam ba duk ha ka rammaw, saw ha u klam ba sah i maw, lyngngoh ïa u lap saw. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.